khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei ïa phi baroh. Ha kane ka sngi ngin wanrah ïa phi ka khubor kaba ïadei shaphang ka jingshah thok, ka jingshah shukor jong ki phew ngut ki briew na kane ka jylla ha kawei ka company kaba nabar. Kane ka jingshah thok ka dei ha ka dur jong ka pisa ka tyngka. Bad ïa kane ka company la tip kyrteng kum ka KNC Chain lane KNC Miner kaba don shabar jong ka ri. U Nongsaiñ Hima u la ïoh jingtip halor kane ka jingshah thok, ka jingshah shukor hadien ba arngut na kine kiba la shah thok ki la wan ai jingtip. Bad katkum ka jingïathuh jong kine ki arngut, ka don kawei ka kynhun ba ki dkhot ki don 200 tam, bad kawei pat ka kynhun ka don kumba 350 ei ei. Na kine ki artylli ki kynhun, ka jingïoh jong kane ka company ka long kumba 14 lak tam, bad na kawei pat 20 lak tam. Te kaei kane ka company? Ha kaba nyngkong, kine kiba la shah thok ki ïoh ïa ka jingpyntip lyngba ka SMS, WhatsApp, ba ka don ka kam kaba lait kaba ki lah ban trei part time. Ynda ki la ïakren ïakhana bad kawei ka briew kaba la ai kyrteng ïa lade kum ka Jyoti, bad kaba la pynithuh ruh ba ka dei kata ka consultant jong kane ka company KNC Chain lane KNC Miner, la ong ba kin hap ban bei tyngka lane invest ha kane ka company da kaba ki shim wai ïa kita kiba ki khot cryptocurrency mining machine. Kine ki cryptocurrency mining machine ba la buh da kane ka company ki don la ka jong ka jong ka dor. Ki khei mynta lada ki shim wai ha ka dor kaba 100 tyngka, ki don la ka jong pat ka jingïohnong kaba wan man la ka por. Bad ïa kata ka pisa ka ju leit sha ka jaka kynshew jong ki, bad kita kiba la invest lane kiba la bei tyngka ki lah ban sei ïa kano kano ka por. Sa kawei ruh ka bynta ka long ba lada uwei na kiba la bei tyngka u lah ban tan kham bun briew, ta ka jingïohnong ka nang kiew. Te namar kata ki la bud da ki spah ngut kumba la batai mynne, kiba la pynïasoh sha kane ka kynhun da kaba bei tyngka sha kane ka company. Don kiba bei 4000, don kiba bei 6000, don ruh ba la bei haduh 2 lak tyngka. Te ka la ïaid kumta. Hynrei kyndit kynsan kine kiba bei tyngka ha ka taïew ba khatduh jong u bnai Nohprah 2021, ki la shem ha ka taïew kaba khatduh jong u Nohprah 2021, ki la shem ba kata ka company kam shym la phah shuh ïa kata ka pisa ba ki dei ban ïoh. Ha ka jingshisha ha kaba sdang, ynda ki la dep ban bei tyngka, kata ka pisa ki ong ba ka wan man ka sngi. Hynrei ha ka taïew kaba khatduh jong u bnai Nohprah pat de jong u snem ba la lah, ki khlem ïoh wat tang shi naya ruh. Nalor kata, kata ka Jyoti kaba la ai kyrteng ïa lade kum kata ka consultant jong kane ka company, ka la bthah ïa kita ki nongbei tyngka ba ki dei ban siew hapdeng 6600 bad haduh 13000 marwei na ka bynta ba kin peit bniah biang ïa kita ki nongbei tyngka baroh lane ban leh ïa kata ka verification. Dei hangne ba kine kiba bei tyngka ki sa sngewthuh ba ki la shah shet kylla bad ba kane ka company ka dei kaba shu thok, ba shu shukor ïa ki briew. Hadien kata, kane ka Jyoti ka la jah rngai, ka website jong kane ka company KNC ka la jah rngai bad ym shym la ïoh jingtip shuh ei ei shaphang jong ka. Namar kata, iwei na kine ba la shah thok ki la leit rah da ka FIR sha ki pulit ka jylla, ha kaba ki la batai shaphang kine ki jingjia baroh bad ki la kyntu ïa ki pulit ba kin thwet khamtam ïa kane ka Jyoti ba la long ka ksiang hapdeng ki nongbei tyngka bad katei ka company kaba thok kaba shukor. Namar kata, lyngba kane ka khubor ngi kwah ban kyntu sha phi ki paidbah ban long kiba husiar. Namar kum kine ki jait kam, kum kine ki jingshukor ïa ki paidbah ki la ïaid na ka por sha ka por. Bun na ngi ngi ïoh ïa ki email, ki SMS, lane ki khubor, ki jingpynbna lyngba ka WhatsApp, kiba thok, kiba pynbieit da kumne bad da kumtai, ba lada phi bei tyngka katta, ka jingïohnong ka long katta. Kiba bun na kine ki company ki dei kiba shu thok, kiba shu wan kjit ïa ka jingkamai ka jong phi, ïa ka pisa ka jong phi. Bad shisien ba phi la duh, kan eh bha ban ïoh biang pat. Te namar kata, long kiba husiar, wat ngeit bieit, bad lada phi shem ba ka don kano kano, sngewbha pyntip sha ki pulit, namar kin dup lah ban pynlong ïa ka jingtohkit pyrshah ïa kine ki briew kiba la saphriang kylleng ka pyrthei ban shukor ïa ki riew paidbah. Khublei shibun.